Ngapring sing bhai phi barok ki perlok ba page ka YouTube channel jonga kani ka long ka video ka balai ka banga upload ha ka YouTube channel jonga balada pidang chulong ki bathamai ban page ka channel jonga wat nam klet ha ka ban like subscribe but share but wat nam klet ya ka button icons te hakani ka video ka balai ngan sapen phi kumno bangin la ban kamai pisa langba ka phone redmi ka ba ngibat ban ngasapen phi hang ni kumno bangin nang la ban ending let's see la don ki porok ki baletip but let's see dang don ki bom pat tip but hang ni ngasapen phi ka kerteng jong kani ka apps ka dai ka get apps kani kan long bi tang yak badon ya ka phone redmi dengan sapen phi lek hagani ka apps ka ba kerteng ka get apps but hangni ngan sapen shu phi hangni ba pilio kani ga recommend rank category celebrity tenang ta shu ka badon kam select hagani ka ba ki tho earning and money pe hangni ba pilio ki ong check in 7 days to win 220 coins kamut ba pin sayo coins ars pa arpel te hangni ngan sapen phi click hagani ga check ins pe hangni ngaliyo saupel ki coins bat nga sepin phi ngan sa bata shu kumnu bangin le hangni to ngiladap ban le ya check in hangni bat nga kwa ban ong phi la da phi le tang ya kini ka check in hakini ki news ngi te kalong ka ba khamslem phi ban pen kiu ya kini ka coins bat kumnu ba pin le hak ba pin la hak ban yo le ne ban pen kiu stat ya kini ka coin ka bangan sepin phi scroll no shene shapo ban nga sapen phi page hakane ka apps ka badon hangni open the app at tomorrow 10 am again kane ka jingmut bangaladep download nado menin ya kane ka apps ba mentangan sa open ba pin sayo but kane kam don kam ban klik anu kuno sa back no page hang to ngaliyo san ki coins pat ngan sa open sa kawai hang ni ro don camera sa back no pe hang turo ngalayo san ngalayo shipeu ki coins to kani ka badon kam ba pin nang la ban pen q stat ya ki coin jong pi ha kani ka daily task te haka fast ka ba pin day ban le daily fast install kani ka jingmut pi ha ban install ya ki apps dengan sa pen pi ha kani ka apps ngamut ba pin download sa ki ba kta ya ka internet jong pi la se pi ong ladangi download ya kani ka apps kalong kta ya ka phone jong la ni ka kta ya ka internet rangan sa pen pi kam kta ya ka internet jong pi tongan sa pen pi kumno check hang ni ba pin sayo ka kalong ka ba read ka MB dengan sapen phi hang ni kadon ka 2.0 kadon pat ka 1.8 ka 1.7 3.0 6.0 dengan sa klik hang ni hagani ka baduna than kalong hang ni ka ba pio hang ni ka balong pepe hang ni haka 0.6 tang ni get tang to ngala klik hang to gets kala le lupa ste to app hado bada dap download chikani ka app but sa open no kani ka apps sa back no amdon camera ban le ka hato pe ngaliyo sa arpeu ki coins to mental la dep ka to ka way but hagani ka install and open select apps kani ka dai ka ba phi ban downloads artili ki apps hangni ro select hangni but phi ban downloads hangni get ka jingmut banga ngala developer ban download yakini ki apps ki sngi ban lelai ting hagani ngamla ban yo ya ki choice don kini ki apps ka ba phi ban download hadu ki 56.4 MB ro te kani ngams ngawa namar kalong bangin sayo aning nang nero ngan sa click get hang to ngala install hang to te kat bang ngidang app ya to install hang to te ngala ro ban backs no ban let shakaway ka benta te hang ni ro install and open 3 apps on home page ka jingmut phi ban open chikini ki 3 apps hang ni let hakani ka bagi thok go
sa open no yakini ki apps ka ba pp la dep download lupa sa open no app kendiet ka phone jonga kal kham stat ban back no kala slow palat ke internet tongan sa pen issue shu ip hang ni haka install and open select apps kani haban kabangan sa app pat menta kampat dep kadang long waiting dengan select sa kani gawai install and open to games on game page dengan select hang ni ro ngan download hang ni dengan select chua ban sim yang ke 40 coins tinggal yok lupa ya gitu dengan select hang ni ngin sa yok sao coins dengan sa pen ep hang ni kadang bangala dep download na do menni dengan sa download spat skane ko way bat sa kani kadai tang artli dengan sa app hadu bala dep kani tonang tapan open and use app kani ro ngihaban open si ngihaban open kani open and use apps sa click go app kan to ngan sa open no yakini ki apps pay hang tu you got this app go ahead hang tu ngaro ngan back kani kedai ke bank account jonga katu you got this app go ahead sa kani ka wing haban kendian open kani ka way tisabak no tipik ngalayo live heu ki coin sang ni ro te tongin sa page shu hang to ngala complete yakini daily task hang ni te kabdon kamingi bangin sa tipan kani tengah hab ladengi app yakini ka install open 3 apps on home page kadang kham simpor mo kam padep yakatu kadang long waiting but hang ni ro ka install and open 2 games on game page sa hang ni ro ka bangi haban wait hadu bakin sa dep pat sa download hang ni kim padep ongoing ngan sa pen ep kumno ka ongoing namar hang ni pinsyo ka bom ka kadang ongoing hang ni ro to kini haba pin check pan anda kila dap pin salak ban open te kini kamdon kam than ngan sa pin ipat sakawai ka pat menta kumno bangin le te tingin select sakawai pat kumno bangin ang la ban en ya kini ka bisa bangin le yo ya kini ka coins install open it now kini ka wait te la dap hi to ya kato ngam sa open pin sa open ngalay pen ep kum to ban open sa ngangit pa pilas ngau tho ba lada pim ngau tho pila ban comments ha ki youtube jonga dengan sa pen ipat yepi maladon ka kon jong pi men jonga men ta khat wai spa nye posan chi hajar chi spa nye posan tengin sa le kumnu ya gini ngadai ban redeem no ya ka bangan yo ya ka cash pila hero ban lay ha gini ka redeem directly pe hang ni to sa pe kene ka baki tho pe hang ni lada pidon 6000 coins pin yo ar pe tangka maladi pidon pat ar hajar san spa coin pin se yo san pe tangka dengan sa pen ep hang ni ngala ngan sa klik ha gani ka 6000 coins bangan se yo ar pe tangka pe hang ni ngan sa klik no klik hang ni cash to lada bat hang ni kila tho limit one chance ka long tang chi sin ka special offer te sa klik bet hang ni to kabadon kam shu ka ba pihap ban register sa uni voice app ka ba khot kartang mip yauni ro phim don kam ban download na ki play store lani na ki googles henry la don lupa yauni apps ba ka company ka labo yakani ka misp ha ka phone jong phi hi te sa register no langba ka number phone jong pi ka ban register ka don kam daki number phones ka ba filling rangkat bat ka bank account jong pi namar ka ne kinsa long kum ka upi id
Tapi ngaladep register hang ni dengan sa redeem no yaka directly. Tapi hang ni ngan redeem. Tengah haban entar yakini ki code spat hang ni. Kini ki code haba pin pin thok hi kum ni kum bala ai hang ni yakini ki enter kon but sa okay hang ni. To hang ni continue to redeem, are you sure to spend one kajimut bang haban spend no menta kalong 1000 coins ban redeem no ban yo arpa tangkate pi lada pim kwa pin select give up lada pi la kwa ban redeem no confirm. To hang ni kalong 3 step ka ba pi haban pe hang ni your application was accept, money will be transferred within 1 to 5 working days. Ka jingmut pila ban yo menta ka sngi lani pi yo la shai ka sngi lani pi yo haga hagas la shai la chi sngi pat te kani ka long kat kum ka working jong kani ka get apps tenge wanam khuslai pin sa yo hi but yo ni UPI ID number jong pi wanam ai chiki prolog jong pi kani ka long ka secret but nom wanam ye tho ye prolog jong pi kani ka de ka UPI ID lang ba ka bank account jong pi wanam ai shikinu kinuro sabatang hapinganam pin i kani ka UPI ID jonga but pin sa yo hi anda pi la dep but ngan sa pin i pi let's see pi ong hang ni banga ngalong tang ki ba biria hang ni ka ba sa pin i tang ye ki kam kai la ni ka ba pen bernia ye pi hakini ki YouTube jonga handai kamut kum tangan sa pin i ye pi ngan back no ban ngan sa pin i ye pi kum nu banga la yo ye kani ka pisa la dep ngala dep ban redeem ro hakini ki sngi bala dep but second mau ngan sa le hang ni pe ka badang sa ka coin jonga kadang sa sado chispa nya posan namar ngala dep spend meni hado 1000 coins to in sa le hang ni chu but pe hang ni in sa bek no pe hang ni kam dei tang ba pi yo ya ka to ka pisa ngan sa pin i pi anda pila dep ya ki to baro khoi kan don ka ni pat ya ki ni kitier ka ba pi pin yo nang ni to piyo ya kini barok kini kitier ke bang ngilio i hang ni bale si ba pi ko aban tit power banks telade pi ko aban tit power bank lada kijing shisha pi haban siu da ki pisa but hang ni pindon kam tang ka ba pin sakalak ya kini ki coins lade piyo ya kini ki coins ar hajar sans pa coins pin si yo ni o m power banks kani ka mi power banks ka shong dor hado 1000 mh te kalong kador jangka news pa kandai pa kandai te kani kalong kajing mento yangi ki babat yakani ka phone redmi but yakani ro pi haban redeem kaju hi tangpa menta kam accept namar kani ka kampat qualify yakani ki coins ka ba kalabo te kani but hakani pat kalong kawai ka badon kam yi pi haban sngoto yakini ki tier ka ba pi order pinyo ai kin sa out da kini ka coins jong pi but ka badon kam ba pi haban siu ya ki ba delivery te ka ba delivery habangin siu da le de hi te kani ka long ka jing mento yangi ki babat ya ka phone redmi to ngan sa pen i pi ka bangaliyo lupa ya ki pisa ka bangaliyo nang ne to sa late no hang ni ha hang ni ka badon ska ka long kum ka gift box hang ni klik no pa hang ni ngalayo sandangka yaki success ka bangala dep kani ka arpa tungka kadang long processing ngampat yo henry yaki ka sandangka ngalayo nado kani ka tiyo nado ka praterik ubanay ba pra te kani ka long ka proof na ka banta jong pi ngalayo bale si pi ong tang kani ngan sa pen iro yaka message jonga na ka ba ka banks account jonga kalapha chaka account jonga ngan sa pen i hang ni pi kani ka de message ka bala point na ka bang jonga bat ngan sa pen i pi pe hang ni your PNB account number is credited by 5 rupees kani ka bangaliyo chega account number jonga te perlok kani ka dei don bok ba pin siyo i sa kawai pat dang mentah hi ba ngi layo i kani ka ba ngi layo sandangka te kani kam dei ka kam kai te kani ka lei ka kam ka ba shisha te perlok ngi don kam hakaban sayo ban mentaro ngadang yo ka message chu na ka bang jonga ka to ka bang ang
kan long ka proses jongka cisngi ne ar sngi ka long lai sngi te ka proses menta ka ngalayo ar phau jongka ka to ka bangala credit mentahi pe hakani ka long ka proof na ka menta jong pi ta wanom pensep ai yakani ka kabu ka piyo lada ka long ka berit tame kani ka pisaro te sapendon kami ka banyi ka bapi pi pensep no ai ya ka to ka internet jong pi te ka ni sa ka woi nga ko aban ong le si ka bapi ong ba ni download yakni ke apps ka ta than ya ka phone jongi na mar ka phone jongi kam da long than kam da long he ka eternal space ga space jong ka phone jong pi but anda pila dep yakni ka ban download te kam lai le no shake apps jong ka to ka apps ko pila dep download but second mau hakni ka way what nom kini kidang long processing te what nom pat delete yakitu ki apps pai pe kene kadang long processing what nom delete yakitu ki apps ka pi anda kila long yakini bapin singa tho ini kene ka 3 apps bapin saya open la chai pimyo menta ka si bapin saya tang open tang sakini ki arteli hakini ki games page te second mau yakini ki lightly ki apps pi haban delete anda ki ledap ban process la ne la chai la chisngi ba second mau sakawai bapin yo man redeem yakini ki bisa cheki account jong pi ka long bit ka por shipeu baje men step kamsha below kamsha shwa ka to ka por shipeu baje kan long bit shipeu baje sajrong te kata ka long jing tip na banta jong pi ka prolog ba pe ka ni ka video ngai scam kan long jing mento ye pi bat yang ngaro ba second mau ha ka ban nang pe chu ye ka video jonga ka bangan sapen mi bon na ka banta kumno bangin la ban ans na ki apps ki ba pair but kani ka long be tang ye ki to ki ba bat ye ka phone redmi but ye ki to prolog ki ba pe ye kani video ki bombat ye ka phone redmi ro nga ai ku blay ye pi u blay nang kar khu ye pi ba sa ka wei second mau ban share sa ka prolog jong pi ki ba bat ye kani ka phone redmi kin sa yo jing men toy ku blay shibon